Hakapaning kong nga aingo yu blay bla ai ngi kini galat bangin yo ban kiu piang hakiyeng ka bakantang ka jong u kum kini ki por jong ka jinjar ka ba kani ka khlam ka wan ban penwet ngi hinrei ublay umshim la e no ngi nga ai ku blay ka balang ka blasha kerpang kalba sha so bhai ka jeseng samla ban penlong kini ka program ka midnight service kani gamit kalong kamit ka ba kerpang ka bangin yo ban up katu kani por ya ka jingwan long brio unong punem jongi ujis kris ngi kum ka jeseng samlangi pediang subhai pi baro ki prabanget bat ki perlok ba iet ban ngap ya khubor Christmas lemba ki jingpuli na kaktien ka jong blay ki jingroi kerel ki special number bat khamtam e ban yo sngo ya khubor Christmas na i pastor jongi i Reverend W Shilla nga pediang subhai pi pastor ba pila plat por kenang bat ngitip ba pi bon kam ba ndai to ublay undar rongkat bat pi kat banang ya kisngi ki por ba pinang la ban syakri u ban yalap ya ka ktin ka jong u ngap yang so bai pi baro hak teng ka bathiang tam bat ka banon bor tam unong penem jongi ujis kris ka kitab unong itu lupa wisaya ka lenong ka bakhandai ka khot ka ban riu ka khot ka ban riu ko ong kum ni namar hangi lakha yu khon la ayu khon hangi te ka jinsen sar kan long halor ka terpeng jong u bat un khot ya ka kerteng jong u bafla unong sla ublay bokraw bor ukpa bom jukut usim ka jingsuk tungin le chu blay ka jing dwai ko pa jingi pam neng wan soi sien slajat ki bkhut ki jong me ko pa biet ban aingo eme ka jingron kat ko jong me hoi mala ai biang yini galat ko pa biet ban yo ban kiu biang hieng bakantang jong me hakni ga met wingin yo ban syakri ban pendon burom hoi atrai su ban yo ban up iga jing kwan long brio ka jong me shakne ka porthai atrai su mendon kat ki nong shim banta hi baro na do ki populis dang bat wai ki barwai special number bat khamtam e ye pastor iban sam ki khubor Christmas hane ka por hapdeng jongi mendon kat ni ka por badang sa map i popular le jongi na do menta bat hadu hala kartaru amen ka program hane ka por kan long kum ni inyo ye ka jingroi Kerling naki praise and worship team jongka jeseng samla inyo ban pulis dang bat dwai i Miss Larissa Karkungor haka pareng bat ban puli haka ktien kasi da i Master Jeremiah Lindo bat ban dwai inyo iga special number solo na ilok one number Karkungor mix quartet na iba Perlin Suchiang i Miss Sharon Lindo i Master Jefferson Nongdhar bat i Master Lamki Lendo hadian jongka mix quartet ginyo ano ka jingkren na i pastor jongi i pastor W Shilla hakni ka por hakar par epi ki pramangit baro ki badon ki yeng ki sem ki jong pi ki be page lamba ni ka online service hoi setang katu kani por nginyo berki ya ka jingwan long breu ko jong utrai jongi ujis kris kum ka jipung kre dung nyerwai lam ini ki jingwai Christmas hakni ka por So ma protei utrai la wa
nature sing, and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, on hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, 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 and wonders of His Bible reading for this evening is taken from the Gospel of Matthew, chapter 1, verses 18 to 21, and also from the Gospel of Luke, chapter 1, verses 29 to 33. This is how the birth of Jesus Christ came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be with child through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was a righteous man and did not want to expose her to public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, "Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you will give him the name Jesus, because he will save his people from their sins." Mary was greatly troubled at his words and wondered what kind of greetings this might be. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will be with child and give birth to a son, and you will give him the name Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever. His kingdom will never end." Syabangan lechu blay ke jingdwai ngan pulian naka gospel jong Matius kalenong ke beningkong kadukhat ke bakat pra hado arpuai badru ngan pulian naka gospel jong Lukas kalenong ke beningkong nado kadukhat ke ba arp kundai hado lai pulai bat kiktian ki baong kumni ka jingkha yu Jesu Kriste kalong kumni haba ka kemi jungu ka Mary kalayete ktien bo Joseph minba Kim Pat Yasham lapau bakala pun kun ken yo na umin sim bakut Henry u Joseph u tengah jongka bau danglong ubahok ba ummon ru man pen bana yaka hakibreu ulamot ban perlat no jar yaka Henry haba udang pun puson yakini kekeru hakmi u angyal utrai u lapau ha kejing posneu udaong ko Joseph u kun u debet WhatsApp tiang ban sim hame ya kameri ke tengah jong me naba ita ibalapun haka ilong na umin sim bakut kan kha ya ukun men khodru ya ke kerteng jong u Jisu naba un pen im ya laki breu na kapop jongki ti kalasu kuslai na ka jingong jong u bar kalapusan haladi hatu kabakum no kalak banlong kani ka jingku blai
uta angel ulong haka tu WhatsApp tiang ko Mary naba phalashem ka jing ai bat ublei ti hakmi phansa pun khun hala ka kpo bat phan kha ya khun bat phan khot ya ka kerteng jong u jisu une unlong ubakrao bot on khot ya u khun uba khli tame bot utrai uba ublei unai ha u ya ka khet u debet u kpa ju bot on cinchar halor ka ying u jakob hala kerta bat ka hima jong uru ka kaban kut shu tu ngile chible ke jing doi ko kpa jingi bab neng habangi wana khama chumi ke ne kapore kapa ningkong e kapa ngim simla klem da aingu yeme kapa ba me kapa mla penla ingi kumne kapa bengin yok benya syambat me kapa bamla ai kani kasngi pat kapa sakawi kasngi bengin yok benya kani kasla prathai kapa ngi aingu ye gi jingle bha gi jong me kapa kapa mangi kapa ngim simla kapa benyau kapa hadu wat la kani kapor kapa ye gi jingkur khu gi jong me kapa ngi aingu ye kani kapor kapa ya kani kamit kapa ha kapa inyo kapa stangkat tu kan ni kapa banyaraki ya ka jingwan ka jong me kapa ya ka jingwan long breu ka jong me kapa syakani ka perthai kapa bakumno kapa melong kapa utau jing ka jingkerman kapa ya ka jat benreu kapa yangi ki breu kapa ho kapa kani ka snam kapa kalong hoi kapa kalong ka snam kapa ese ka basneu kapa nreito isneis kapa bakani ka Christmas pat kapa tukur khui kini ka Christmas kapa bakan long ka ba pher kapa bakan long ka Christmas ka ba bha kapa baki breu kapa hakani ka Christmas kapa kan kinum rakhi ka Christmas kum kadai ka kinjaru kom kapa nre bakani ka Christmas kapa kan la kan long ka ba pher ka ba ban pen kala kapa ki breu kapa hot kapa kapor Christmas kalong ka por ka ba mangi baro ki benreu kapa nginyale kemen kapa Henry ki bompat ki breu kapa ki bakalat ka jimut jongani ka Christmas kapa baka Christmas ka deish phangka kapa ki klat yame kapa ki klat yame ki let ya ki jingso ma ki we kapa Henry ki klat pat kapa ban syong ban me kapa baka jimut jing ka Christmas ka dei kapa ba lingba ka jingwan ka jong me kapa syakani ka perthai kapa ka badap da ka pop kapa ki breu kapa ki badap da ka pop kapa mangi ki breu kapa ki bajat baram kapa me pen i kapa ya ka jingit yangi kapa iwe piwe kapa bawa la mangi long kumni kapa ni dap de ki pop kapa nre ma mem sempet kapa kita kapa nre ma me wan kapa me pen i kapa ya ka jingit ka jong me kapa yangi ki breu kapa lingba ka jingwan ka jume kapa hot kapa mangi kapa nginam la kapa banyo kapa nginam la kapa banai ke kapa syame kapa nginam la banai ka kesiar ka rupa syame kapa ka banjaring kador kapa bat kata ka jingle ka jome kapa yangi ki breu kapa henre pat kapa ke ka bangila kapa kani kapor ha kani ka Christmas ka dei ka bangin pen i pat kapa ka jingit ka jongi kapa ka me pen i yangi kapa ka jingit yangi kapa ba mengir kapa ngila ban bot ye me kapa ya kata ka jingit ka jong me kapa bangin peni ka jingit ka jongi kapa shikiwe ki breu kapa shikiwe ki breu ki baran kam me ka jingit kapa shiki badok ki barang li kapa ki baran kam ka jingarap kapa bangin la ban bot kapa ki ding jat ki jong me kapa ya rap ingi se kapa ba bangin la ban bot kapa ki nuksa ki jong me kapa hoi kapa arajar sna menchua kapa mewan kapa barki bat utau kluru kapa u la thaba kapa haka sun beneng kapa batu ai bat kumba utau klur kapa ulong kapa kata ke jingsha ye ki rustat kapa to ai ba utau ai tai ba mamir kapa menla banlong kum utau klur kapa banlong ta u jingsha ye ngi ki breu kapa ba kumno ngin rakhi kane ke Christmas kapa ba kumno kapa ngin le kane ke Christmas kapa bengin shai kapa bakane ke Christmas kapa nginum rakhi ba kum ka kum ka jingdei kerukom kapa henrepat kapa bahkan ke Christmas kapa ngin pediangnya me kapa tang da kasintur kapa henre dala ka donor ka mensim kapa yarap engi iwe piwi se kapa bahkan ke Christmas kapa khamta me bikti ki break barang jingai na me kapa kan ke Christmas kapa bahkan ke Christmas banang ni sakmat kapa kinim ka jingim kapa ban pisngo bha ye me kapa yarap eki se kapa ba me ki kapa kumbau tau khlur ulong ka jingsai kapa iki restart kapa bahkan ke Christmas kapa ba ki kinyo kata ka jingsai name kapa ba kumno kapa ki diban im me ka la ka jingim ka jongki kapa ba kumno ki diban pisngo bha ye me kapa bikin ai la ka jingim ka jongki kapa
Ditang ditat ada bangi inda ai la kajim chame kapa bangi dem kajim yame kapa ditang hadu kata kapa ba men subha ingi kapa yarap ingi se kapa oi kapa mangi ngidap kapa digi pop kapa ditang tangi le ki bampin subha me kapa andre yarap ingi se kapa ai ke boringi kapa bahkene ke gesmas kapa nang ne sadien kapa ngin kala kapa bangin long kita gijing thau ki bathamai kapa yarap ingi wp se kapa baro kapa bangin la kapa ban bot kapa ya kita ki dingjat ki jong me kapa oi kapa ngai ngu ye me kapa ba ara jar snem men shwa kapa melawan chingani ka perthai kapa melale ke ka bha kapa ba ngilong kumni ru kapa bingi lan kan ka ying ga jong mer kapa bingi rakhi kumni ru kapa ba ka jingim ga jingi kalong kumni kapa ba de na ka jingi ka jong me ka jingwan ga jong me kapa ara jar snem men shwa kapa yim simla kapa khlem dai ngu ikini baro kapa ga jingle ka jong me ga jingpen i ya ga jingi ga jong me kapa tai ba kata ka ju ka jingi kapa kan sa hangi we pi we su kapa ba mangi kapa ngin laban bot kapa yigi ding jat ki jong me kapa bangin laban im ga jing im naban ta jong me hi kapa yarap ingis kapa dan ka pagani ka service ru kapa ka ba mingi ngin sadon kapa yakinong sim banta kapa yakinong rai ki ban rai ka jing rai ya ro ya me kapa kurkhu yaki ru kapa ba meki kinang la kapa banang rai ya ro ya me kapa na kapor sekapor dan ka ru kapa bat iban sasam kapa ya khubor ka jong me kapa no kapa mai long tang isakri kapa tukur khui i kapa ba ke kapa kat kapa mai kran kapa kanlong name kapa kanam long ka jing start bre go jong i hi kapa le kal re ba ke kapa mai sam kapa kanlong kat kum kaman go jome kanlong kat kum ga jing kran go jome kapa ba mai kapa in long tang ita itendong jing pen sawa kapa dan ka ba i kapa dan ka ba kani ka service kapa baro kapa lam ro kapa ba kani ka sngi kapa bastang kat tu kani por kapa bengi nyar ke ya ka jingwan go jome kapa dan ka bengi kapa to map kapa jingi kapa dan ka ba baro kapa ki kiru khot kapa ki beran kaleng slap ko pathai kapa igini baroi kapa ngadwai ngapan ha ka kerteng jong Jesus Christ unong penem ujongi amen. Christmas kalawan ben reu ya lekmen ban rakia kan niges ngibakrau ulek men les ngoba bat kito bau i halaki jonki jings ngoba Henricano patip shishaya ka jing mo jongka badi kesibu trayuan ban pelat nakajingnya atrai yarap yanga ngalabani yamina ba mela ichwa hadu kano kanikas ni kamot yanga ublay kanaka ke sim ka burom jong ulawan chim ya jing long do ulawan ban her knang ban betin ya kalenti klang bangin lat na jing yap du manopat ngindang nu jor bat ka jing ijang ublay ubalawan knang ban jing penem yue pawe atrai yarap yanga nalabani
try Jingai bakodor ublay Ya ukun syaka birthday Bling birthday kinsawajam Wan ban kri Yusin kisim Ha Bethlehem laka Jing ai ngô bang ta Jing yêu big xiang la Hang ta hak mat kaburam jong me Jing ai bakodor ublay Ya ukun syaka Yusim kisim A Bethlehem laka Jingai bakodor ublay Ya ukun syaka birthday Ning birthday kinsawajam Wan ban kmi Yusim kisim Ha Bethlehem laka Wan ban kmi Yusim kisim Ha Bethlehem laka Ha Bethlehem laka I Mr. Joshua ibalong chairman jong kajing seng samla jongi ya pi kinong kit kam jong kajing seng samla ya ki parlok samla jong kabalang hi baro barhoot na kamta jong pi ki para bangej biit baro jong kabalang bat ki wei ru ki baya shimenta bat ngi hakani ka online midnight service kabala penbej da kajing seng samla ngayeng hangni ya kaban ai kuble ya pi wei haka kerteng ka bathiang bat kabadon bortam kajong utrai bat unong penim jongi uji sukris nyangu yoblay nam ta jong kani kapor hapdeng jong kijing du jingkermen bangila ningimla ban penlong ya kani kap midnight service hendai nyangu yoblay namar bau plingi kani kalat bangila ban pendan kam ya kini kitiar ya kini kikor kibor haka bangila ya kaban penlong ya kani kap midnight service bat nganget Bakan long ka jingker ku na kamta jong pi ki kun jong ka balang bat na kamta jong pilang baro ki baya shimenta ringkat bat ngi ha kani ka por satang kendiat por ngin yo ya kapan rakhi ya ka jingwan long brio ko jong turai bu unong pen im jong yu Jesu Kris ha kani ka por kum ka jing pen kre nga khot ya pi ya ka bangin shashkor ya kani ka kubor na kani ka ktin ka jong ublay ki benta ibangan ya slok bat pi ha kani ka por kadai na ka gospel ka jong Lukas kalenong ka baningkong bat kadukot kabalay po ki kentien ki baong kumni uta u angel ulaong ti haka tu wat syep tieng ko meri naba pala syem ka jingay ay bat ublay kumjuru na ka gospel ka jong umat hayas kalenong ka baningkong bat kadukot kabaar pusan ka baong kumni hakmi kata katay soti kan pun kun kan karu yu kun bat kinya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habalabatay ublay lem bat ngi ka gospel ka jong umathias kalenong iwe khatpra hadu arbusan kadai ka jingya thu syapang ka jingkha ya uji sukris bat ki para benget kat bangidang pen kre ya ini por habangin pediang ya ni ka jingwan long briu tungin ya ya ki dok nut bat ki men sim ke jungi hak abangin ya puson lang ya kani ka ketin ka jong ublay kani ka snem arpo kalong ka snem ka baper bat baro ngin ya menjur lesi ladangan ong bakadai ka snem ka bangim ngothu ngotau ngiladai ban ya kendu ya kani ka klam covid khat kendai
Kabalapur siya kabertay barok kaway bat kaba niyo iru hakani ka jela ka jongi haka imlang ka saklang ka jongi. Haot kidon kilong ying ki balay badday bandu no ya ki ba it ki ba ton ki jongki. Nilai bandu no ya ki mensim ki ba kodor ki balay bandu no ya ki lok ki jor bat kumta ter. Hakum ka ni kapor kasnong katau kadon hapdeng jong kajing sir mensim. Kajing ling kajing pisah ringkat kijing kuslai kae kabanja nang ni syakmat. Kumbangitip hadu mentah uni uknyang jingpang unang pur bat ba unang pur. Kilok kijor bat ki para bengej beij baro kadon kajing syapting. Kadon kajing bam sngo ti kena ya katai kabalasyai ngimtip kae kabanja. Kadon kajing sngo artatin. Kadon kajing klumar hakar jingmut kajing berkat. Bat kadon kajing bam sngo tau kae kabanja ya kajing im kajonga lani ka ying kasem kajonga lani ka ni ka im lang ka saklang ka bamangi ngidon hapdeng jong kijing kuslai ngidon hapdeng jong kijing sngo artatin ngidon hapdeng jong kajing sngo shepting ngidon hapdeng jong kajing bam sngo tau kae kabanja bat kan long ayu nang ni syakmat. Bat day hakum ka ni kapor bangi keli kumno kenyin rakhe ya kani ka Christmas. Kumno kenyin le kemen ha kani ka Christmas jong ni usnem arpo. Ki para bengej beij baro. Ka Christmas ka baningkong kalong ka jingyeshem lani kata ka situation ka balong yasriem bat kani ka bangingi mat kamtam na ka benta ka jingim ka jong u Joseph bat ka Mary. Para bengej beij baro arngut u Joseph bat ka Mary kila day ban yat ling ba ya kajing sngo kendit ya kajing sngo lingo ya kajing sngo artatin bat makiru ha kata kapor kidon hapdeng jong kajing klumar kajing mut kajing berkat kidon ha kapor jong kajing bam sngo tau kumbangitip syapang kajing tu kumno balakha ya Yesus Kristus. Haka gospel ka jong Matius kelendong ka baningkong kadukot ka berkat pra hadu arbusan. Kaya tu yangi ya ka Christmas ka baningkong. Kajingka ya Yesus Kristus. Kadukot ka berkat pra laya tu yangi baka Mary bat u Joseph kilaya tektin. Ten rei kidang shu ya tektin penban lapau baka Mary kalapun kun na umensi makut. Kidang shu dap ya tektin henry markum tahi kalapau baka Mary kalapun kun. Para bengit nyepet kae kabaja yu Joseph. Kadukot kabakat kendai kakeren Jepang kajing sngo artatin kajong u Joseph kaba uda berkat ru ban pelat no sap ya ka Mary klem dapen bena syaki briu namar utip kadai kajing leran kadai kajing jak buram u Joseph udon hapdeng jong kajing klumar jingmut upoi haka kim kat jong kajing im kani ka briu kaba un saya tho menta kani kalapun kun. Kalong kajing jak buram ka bakrau hakmat kibriu baro. Para bengej beij baro mudur. Ya kani kajing Yeshem kajong u Joseph. U Joseph umat ya kajing syapting. Umat ya kajing sngo ya kajing bam sngo tikna. Nang ta ya kajing sngo artatin. Nang ta kadon kajing klumar kajing mut jing berkat kajong u. Bat kadon kajing bam sngo tu su tau. Kei kani kabalawan banja ha kajing im kajong u. Para bengej kaju ka situation lani kaju kajing Yeshem ka Mary ru kalamat. Haga gospel kajong Lukas kalnong ka beningkong dekot ka arpun rio hadu lai pupra. Kaya tu syapang kajing let kendu angel Gabriel ya ka Mary ringkat bat ka kubor bakan sapun kun bat bakan ka ya ukun ublay. U angel Gabriel ulah ban kendu ya ka Mary. Bandah bulai kendu ya ka Mary u angel Gabriel ulah
penbenah hakai ke kubur bahkan sapun kun bahkan sakaru ya ukun jong ublay. Kani ke kubur kamlong ke besuk nak ke benta jong ke Mary. Kani ke kubur kalong ke kubur ke ba yaka bahkan pediang ya kata ke kubur. Kani ke kubur kalong ke ba yaka bahkan sngotu. Kumno ken habang adai ka thei soti bat menta ngan kayu kun. Bat ndai tangkata bat nang ta kat kum kata kubur uta ukun jongka unong penim jongka perthei. Mudur mapi ka ka jing perkat jongka Mary ngatharai lada kalong yanuru kalong ka por jongka jing kendit. Kalong ka por jongka jing sngow lingo. Kalong ka por jongka jing sngow klumar. Ngatharai kandon kajing syapting kani kandon kajing sngow artatin hatu kata kaban dai sisan tip kaban longkum no ngatrai kadon kajing sngow klumar ha kajing im jong ka Mary bat kadai kapor kaba maka kam sngow thu sngow thau bat ha ka gospel ka jong Lukas kalenong ka baningkong bat ka khot ka ba arp kundai ka thu ya kani ka ong kati kalas ngau kuslai naka jing ong jong utau angel. Kam Mary kalas ngau kuslai manu bam kuslai. Haba kampat itu bahaya uniu Joseph Henry ka kubur kalong bakani kam Mary kan sakayo kun. Kalapun kun no mensim bakut. Shisha kata ka kubur kabalawan lam du angel kalapendap yaka daka jing kuslai. Baro arngut u Joseph bat ka Mary kidon hapdeng jong ka jing kuslai bat ka jing klumar jing mut jing berkat bat dai ha kata kapor baka kubor ublay ka kubor ublay ulawan lam haki lengba u angel. Kalawan ka kubor ka jong ublay haki habaro arngut haka Mary bat hau Joseph. Ka kubor na kabenta ka Mary kabalawan na ublay kalong kabangila ban Shem haka gospel ka jong Lukas kalenong ka baningkong ba kadukot ka balay po kabaong to what shep ting ko Mary na ba pala Shem ka jingay bat ublay. To what shep ting ko Mary na ba pala Shem ka jingay bat ublay. Ka kubor kalong kabasay para bangay biit to what shep ting. Kakubor nakabenta jong ka Mary kalong to what shepting. Bat nang tamantangin niya pet kaipat kakubor kabaublay ulapan poy how Joseph. Kakubor nakabenta Joseph kaday kabangila ban siya maka gospel ka jong Matias kalnong kabaningkong bat kadukot ka ba arpo kabaong kumni. To what shepting ban sim hame ya ka Mary nang ta kadukot ka ba arpusan ka ong kumni hakmi kata kathei soti kan pun kun kan karu yau kun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habalabatay ublay lem batni ka Mary bat u Joseph kum ki kun ki jong ublay para banget kila pen ko ngu elade hakamon ka jong ublay kila shanya ya ki baro haka jing penyat ka jong ublay. Para bangay biit, kim tip ka ka banja nang ta syakmat. Henry ka Mary bat u Joseph. Kila pen ko ngu eladi ha ublay. Bat kila jit ban syanya ha ublay. Bat ban wenglut ya kita kijing sngow artatin. Ya kita kijing sngow kuslay. Ya kita kijing sngow ki bom ti kena nakabenta kata ika balasay bat ya kita kijing klumar jing mut jing berkat kita kijing bom sngow tu sngow tau para bangit biit baro hakum ka ni kapor hakabasa tang kendiat minit bangin sayo ban rakhi ya kajing wan long briu ka jong u Jisu bat hapdeng jong kajing long jing man jong ka perthai ka bakum ka ni kajing bom ti kena jong ki bangim tip nang ni kan long kum do kajing syepting bat kajing artatin ka babudin ya kajing kajongi hapdeng jong kajing bam sngow thau ka ka banjan nang ni syakman ka kubor ka jong angel na kabenta ka Mary ka long to what syepting to ai bakan long ka kubor na kabenta jong ngiru hakane kapor ngin rakhi ya kajing wan long briu ka jong Jisu
dah kajing sngau slur haki dot nut bat ki men sim ki jongi para bengej bi tu wat syapti ka khubor ka jongu angel na ka benda u Joseph kalong hakmi kan karu yau kun bat kin yakot ya ka kerteng jong u Emmanuel ka balong habalabatai u blai lem bat ngi tu ai para bengej bakani kan long ka khubor na ka benta jong iru ai bakani kan long ka khubor na ka benta jong iwei pi wei bah hangi hakani ka mit habangin rung sa kataka benta ka bangingin rakhi ka jingwan long bri ko jong tribe nong penem jong yu Jesus Christ on ka ya u Emmanuel u blai lem bat ngi tu angin rung sa kani ka Christmas arpo dah ka mensim jong ka jing sngoslur hapdeng jong ki jing linga ki jing pisa ki jing bom tikna jong ki aka hendrai ngin pin ko ngu LD bat ngin shania ha blai bat ngin bu ya ka jingat ka bas kem ha u bat namar kata ngin rung da ka jing slur bat da ka mensim jong ka jing sngows kem ba hangi laka ya u Emmanuel u blai lem bat ngi ngin pediang ya u haki dot nut ke jongi namar uni u blai u de u Emmanuel u ban yai long ringkat bat ngi u ban yai shongsa ringkat bat ngi ngin yat para bengej da ka jing slur ngin rung sya kene ke Christmas klem kanu ka jing snow artatien klem kanu ka jing snow shep tieng klem kanu ka jing snow bom ti kana jong ki aka baro hendai ngin rung ban yang yu nong penem jong yu Jesus Christ da ka man sim jong ka jing slur bad da ka jing ngek ka bas kem kumbangi khot yu u Emmanuel unlong ringkat ban ngi ai jaka yu ha ka dot nut ka jong pi ai jaka yu ha ka yeng ka sem ka jong pi but ai jaka yu ha ka imlang ka sa lang ka jong pi unlong lem bat pi u blai lem bat ngi ha ka bangan penkut no ya kani ka khubor ai bakani ka Christmas kan long ka jing bentamai bor na ka benta jong iwe piwe ngin rung da ka jing sngow slur bat ngin rung da ka jing sngow kem ba u blai u bala ka hap deng jongi u dei u Emmanuel u ban long lem bat ngi iwe pa iwe para bengej bi itu u blai un ker khu ngi lingba jong kani ka khubor ublay unker khu ye pi wei ling ba jong kani ka janmit ka bangingin pediang ye ka jingwan long brio ko jong Jesus Christ kan long ka bor na ka benta jong pi iwei ublay na ka benta ka burom ka jong u amen batshwa mangan syong nga shimru ye kani ka kabu na ka benta LD ba ka yeng ka sem ka jong ahi bangan ai kublay Christmas ye pi iwei hangnu ba pi don haki yeng ki sem ki jong pi haki ki wei ru ki para banget ki bayas nok ti bi pet lengkat bat ngi tu kani ka Christmas kan long ka Christmas ka ban ai happy ya ka jing slur bat ya ka jing ngos kem bau blay udon ringkat bat pi bat hasanda jong pi sai sin blay nam ta ka buram ko jong u amen. Nga ai kublay ya ki nong sim bentahi baro nadu ki populis dang bat duai i Miss Larissa Karngor i Master Jeremiah Lindo but ya ka praise worship team ka bala ai ya ki jingroi kerling hapreng jongi but kamtam nga ai kublay ya i pastor W Shlai bla sam ya ka khubor hapreng jongi but nga ni duai ublay ba ublay undang dorangkat ba i pastor imrang la ban shakri u ban kit i ka kam jong u but ban ra i kalama ka gospel jong u kam shalor to nga shimini kalat but kabu na ka jaseng samla ban ai kublay Christmas basuk ep iwei but ban ai kublay thamai snem thamai basuk tani ka por nga sngo bha ban khot ya ka praise worship team ban ai ka wi ka jingroi but hadin nang ta ngan sekarpat ye pastor ba in sapalat yangi da ka jingkur khu panwai. Take a rest, spending
Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sing. Jesus, we remember it's your birthday. Deck the hall with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Drove the ancient Christmas carol, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Drove the ancient Christmas carol, fa la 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 la. Fa la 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 la. Angels we have heard on high, sweetly singing on the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tengahnya duai. Belai bok pajingi baham neng saya sin ko try ngi damis lak jat ki bakot ke bakentang ki jome ngi aingo eme na ka benta jong kene ka por ngi aingo ka jingdon kat ka jome bat ngi nado ko bas dang ko kan rat ba bar hoot ko try ji subi melai lambat melakar kui ngi ling ba jong kene ka jing shakri to isne ya ka bandon kat bat ngi lang i wei pi wei ko try ji subi bat men pen mat ya ka jing suk ya ka jing kemen jong ka Christmas ko try ki dot note bat ki men sim ki jongi bat ya rap ngi ko kan rat ba bangin rong sha ka jing rakhi kene ka Christmas ko try ta ka men sim jong ka jing shlur ko try ji subi bat ka jing ngos kem ba me don ring kat bat ngi wei pi wei ko try ji subi kan ba shem ti ngi kumni ko mangi long map ki pop ki kilat bro me shem ka jing im ka jongi na magi ngi pan ngi dem ha kar teng jong try bu unang pen im jongi Jesus Christ but ha ka ba why not to the ai ba ka jing eat ba ka jong blai ko pa ka jing ai ka jong Jesus Christ bu try lem ka jing slok ba thiang kom chai bor ka be lam ka be kai jong man sim ko kini ki jing ker ko ki long lai we blai ki na long ring kat bat ngi wei pi wei bat baro ki ba dem ki ba mani me ha ka ni ka ri ka jongi kleng satlak jong ka par thai ru na du mentas ki bam jukut amen.